mas berikut yang dua yang kebentar rikanti kapo bantu yo jengkot jengkia nak kebentar Esaya Dominic Kasati berke singka jengi pernah kebentar jengkot jengkia jong in Nehemia Zekaria Maulot petang san benasiteng bermentai dan ha pereng kejeng pangejeng sistem apa hospital simjiruai sang mas berikut nomor laispa sepulai Laispa Sopula. Ha kekerteng ukpa badu kun badu men sim bakhuin Amen. ka jinga ye jung utrai jung yu Jesus Christ bar ka jinga jung blai lam bar ka jinga slog jung men sim bakhuin kin don ring card bat phi baro Rengka berpiru. ko men ka parabain how Jesus Christ hakane men stop khat bangal ban kamal ka duan jung utrai ban shime da hakane ke mas bakhuin da ka jinga ka bakrao to ngana iti ya bar ka jing tumo jung e hakmat u Jesus hakane ke por Tunga duai kerpang nak bendaki hingga semjongi, kiki meki kepa jongi, kiki kun kiki jongi, kiki mun ki para jongi, ki para lo ki para mana jongi. Kam kerpang tunga naiti abaharo ki bapang ki pasitom, kitu ki bala panjing duai nangi. Tunga kan mawi kitu ki bala hapa hospital. Tunga kerpang dia uji suban kethaya ki kena bakin niyo kloi ki jing kor jing kia med barmen sim. Tunga duai nak benda baharo ki ben sing ki bala klarno nak hingga semjongi. Tunga dua anak beda baru kemen sing ki bomdon mana manoro banduai. Kam kerpang tunga dua anak beda ketu kemen sing ki berna hoarding pin koid. Ay bablen map ya ki pop jongki lang bagajing duai jongi kena bakin poi shabreng. Tunga dua anak beda baru ki nong po bakin kelak ka bomod barkin wan pai shaublei. Tunga dua anak beda kitu ki ba imha ka pop itu ki bedi kiat di drug Ketu orang pinjot ya kejingim ya ledai. Ay bakin kelak bamod lang bagajing duai jongi. Tungin duai nak benda ketu keberak hay kesengi kha jongi meda kesengi. Tungin duai nak benda ketu keberak bantoy ki exam jongi. Ketu keberak nak benda ki interview jongi. Ketu keberak jingleit. Tungin ay tiya ki baro hakmat utrai. But tungin duai nak benda jongi hagan eklemat. Tungin duai nak benda ya ledai. Berkerbang dengan IT baru dengan jing tumu jongi hak madu jisu. Dab daga jing sungu siga bakarau tu dengan IT ru baru ki pop jongi minda. To en kuslayan ak minda ki pop gilapin sungu si au blay. Bar to gen kerpad ya blay minda ban map yangi. Ban pin kuwi ban side kude ke donor jongi. Kang bangi baru gilapan siminda hagane ke mas bakhuid daga donor ke bakhuid.
Midarab daga jing sungu ke bakrau tungan dua ilang nga pla hau belai badan bor barom berhapi ko hamen paparam bangalale pabshibun daga jing perkhat daga tin daga kam daga jing lai klet daga jing lai palan jonga daga jing lai palan jonga daga jing lai palan bakrau jonga namar kata nakarpad iga maria bakuid kabaya isagat hei sudim yaki angel bargiri kuid badia pi ko hamen ko param banduwai nakabentan jonga Ublay badan bor baro unis ne yangi bat in dalam map yaki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur. Amen. Try kindred go blaze yangi. Try kindred go blaze yangi. To nginya duhai koblai mena ubaki kiai baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba krpad ya me hagajing don kam jongi bada gajing persad men sim jong me ngin prakhat tang ya ka babait bad dagajing pinyai jong me ngin le ya ka takba ngi prakhat da utrai jong yu ji sukris kon jong me uba imbad sen sharngad bad me hagajing elong kawai jong men sim ba khuit ublai junom la junom. Amen. Kajing pule naka kitab jing tho akan mau baar. Hadin kajing yap uji ho yada kibakra batri kajuda kilawan bat kilangu ladem usim. Bat usim ulash ashkoriki te kilalendad ya kaying utrai ublei ki kepatan menjongki. Bat kilamane yaki asherim bat kiblei tau. Kumta kajing bitar ka lahir halor kajuda bat ka Jerusalem namar kane kajing peman jongki lakum taru ulapa ekino thulupa hapdeng jongki banyalam biang yaki shautrai kine kila maham persyaya ki henrei kim patio setia te umun sim ublei ulawan hause karya ukun jong uling do jehau yada bat une ulayang hakmat upajba bat ulaong haki ublei uong kumne balai ken pipen ken ye ki hukum utrai hadu ba phim la shu ban manbha namar plalenda di utrai uru ulenda di pi henrei kilaya selapan ban percaya u badaka hukum usim kilalen tem ya u daki mau hakak pelau jong kaying utrai kumta usim jehosh syam ken mau shu ya kajing lesbun kaba u jehoyada ukpa usekharia ulale ya u bat ula penyap penban ya u kunjung u bat haba unsayap ulaong to utrai unpej bat unsiu keput keliang ha kabakut kata kasnem ki perton jong ki Syria kilahiat ma persya ya u jehosh kilawan hadu juda bat Jerusalem bat kila penyap ya ki bakra batri baro jong ki pajba na pedeng ki pajba bat kila pa ya kamar clear wajong ki baro sya usim ka Damaskus watla ki perton jong ki Syria kilawan tang kendiat ngut utrai ula IT ya ki kti jong ki ya ka kenhun spai ka bahe shibun
namar ba kila lendet yu utrai ublei ki kpata menjungki kumta kila ai ya kajing penstam kabadai hok ya uje hosh haba kila lej na u hadin ba kila penmesau juri u kishakri jung u kila ya sela persyai u nak bentakas nam ju ukun uling do Jehoyada bat kila penyap ya u hajing tia jung u kumta ulayap bat latep ya u hakanong ba u David henrei kemsyam latep ya u hakajing tep jung kisim kaktin jung utrai Sam Prabu Kendai nomor Nyospa Nyopusan. Nyospa Nyopusan. Ndrai dekat ar hadu ndriu ar Prabu Kendai terter. Jing it to try to know Jing it but Jing Shisha Raka Surban Nang Penda Jing Rabu try Jing it Jong make a ne to know Ganning a lot tips cam Jing Shisha Scam God keep Ngale jutang badu David Syakri blajit jonga Gan itu kun jong me Kaket junong Gan writing itu try to know Jing it but Jing Shisha Raka Surban Nang Penda Jing Babu try Ibreng ko try kirwaya ro Ya Jing kular jong me Men simbat jutang jong me Angel kiwai na bau eyap nengku try bayaring kat batne Asia baya kon bor batne ku try and writing it you try to know Jing it but Jing Shisha Raka Surban Nang Penda Jing Babu try Jing it ya ukan ne junong Jutang rukan eskem Ket jong ungan nang pen scam Scam kat gibleng Warapen kenyui kun jong Hukum badan jonga Ngan pen si jom yaki Duding sempat Ngan writing it to try to know Jing it but Jing Shisha Raka Surban Nang Penda Jing Babu try And ringan om sim tunaki Jing it jong ayaki Kajutang bat kakular Kanom kelar Ngasmai kaket David kane Junom ken kum kasmi Kum nai bayeng saki Junom hapne
naman nakaktin ka ba minakasyon turublay. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringkad bat phi Rengkabat piru kajing pole na ka gospel bakhuit katkum umathayus kaburam hame kutrai. ha kata kapor uji su ula ong halaki sendran omdon ubala ban syakri arngut ki kendran naba un isi ya ubay barun il ya ubay pat lanai un kit kia ya ubay bar un ibain ya ubay pat pimla ban syakri ya ublay bad ya kaspa nakane kedaw nga ong happy wadiaw syapang ke jingim jongpi daka e pinbam ne daka e pindi lane syapang ke med jongpi daka e pinkup pinsem hato ke jingim kam kam kor ban ya ke jingbam bad kamet ban ya kam kup kasem hapet ya ke sim ke suin beneng kim ya bet lemne ya ot lemne ya lum hakit thiar penban ukpa beneng jompi ubsa yaki hatopim kam kor mapi ban yaki manonapi batang dakabakuslai ula ban penjlan yala karta tebale pi kuslai syapang ke kup kasem hapet yakit tiulili jongga pentha kumno ki he kisan kim yatrei lemne yathir henrenga ong hapi babat us Solomon halaka khor kakriyam umshim riyam itnat wadkat ubay nakine terada ublay upindriyam ya uplang kapentha ubam minta udon balasai lathangno haka lawading hato unam pindriyam khambha yapi pi kibarit jinget kumda wat diaw dakaba ong daka ai ngin bam ne daka ai ngin di ne daka ai ngin kup ngin sem namar ki gentil ki anap yakine kiye baro bad ukpa beneng jompi utup lepha ba pidon kam yakine kiye kumda to wan shuwa yak hima jongo bad yak hok jongo bad baro kiye kin salong ro ki jompi te namar katam wal kuslai na kabenda kala shai naba kala shai kan prakhat hi yelade kamenda kala don laki jong ki jing kuslai ka gospel jong utrai Jinyara ya make Chris. ko haman ko parabayin haw Jesus Christ lengbaga gospel medagas ngi gospel jong Matthews kalonga bakndrio ujisu udang kulari yang ibai pe ujisu udang ong yang ibai pe ibai tangkabai lengbaga gospel medagas ngi war kuslai syapang ke jingim jompi lesengi ya kendu ha ke jingim jongi bon kibreki kuslai syapang ke jingim jongi lesengi barangi kuslai syapang ke jingim jongi don ki breki bom kuslai syapang ke jingim ya lade ngi barangi kuslai ngi don ke jing kuslai syapang ke jingim nak benta gala syai nak benta gala shisngi tayu banman banai banman usnem banman don ki breki kuslai Henry Jisu lang baga gospel udang ong yang ibai ibai pal kuslai wat diaw syapang ke jingim jompi dak ai ngin bam dak ai ngin di kumnong ngin kup kasem syapang ka med kibri ki kuslai ke jingim kibri ki kuslai ujisu udang kular yang ibai lang ba gospel menda wal kuslai namar balai ngidon ubayuk pa ulun habning hatongi kain ya ublay kum ukpa jongi hatongi kain ya ublay kum ukpa jongi ubas sumaryangi
ublay ukpa jungi utup nadong kat kebangi don gam haga jingim jungi ublay utup tingim don gaman kuslai ngim deban kuslai shapanga jingim jungi ublay unse sumar yangi bar kum jurung yos ngo jisu kum no manobo kuslai kum ne shapanga jingim jisu ong namar ki gentle ki anap yakine ki baro ki gentle ki kuslai shapanga jingim jungi ki gentle hi ki kuslai shapang kala shayda ka ngin bam da ka ngin di ki gentle kito ka bomon kito ki bom ngeit ha ublay kito ki bom shania ha ublay ki kuslai shapang la shai ki kuslai shapang ga jingim kito ki bang ngeit ha ublay ki kon jung ublay kito ki ba shania ha ublay kim je kuslai bale namar ki tip ublay usmar yangi ublay un sapait na dang shadong bale ngan kuslai ngam deban kuslai te gim deban long ki buri ki ba kuslai henrengi peit saud habangi peit saudongi yoi lesengi ia kendu leseman gesngi ia kendu ki beri ki kuslai bagi gesngi ingi tip ki exam dang ia dong ki kena mo kena school dang ki exam dang ia bangi tip ki kena school baro ki kuslai but amde tang ki kena school ki togi bato exam ki kuslai ki kimi paro ki kuslai bale namar ki kun janga ki le to exam bar makiro ki kuslai kam pallat ye ki kena men manaba kuslai ki kimi pa ki kuslai lada ki kun ki le ban to exam bar kumda terter don bon ki daw balengi kuslai haga jingim jungi kito ki balada tho ya ke kito ki balada pule bar kito ki balada ki interview jungi bar kito ki badang ap na benda ki kam ki kuslai hatonga nyoniam kam ki kuslai be bar kito ki bompat ya tho ki kuslai hato ngan yonim uburi baba panengan im marwe ladeng lane ngan im kumne marwe but kito ke baron hapna ki jingpang jingshitom ki kuslai hatonga nyo jing kor jing kiam hato bolin thayanga but don ki kimik pa ki kuslai shapang ki kon ki kuslai shapang ki kimik pa but don bun ki daw komun ko para minda ngi kuslai balengi kuslai namar teng ngim juron kato ke jinger ka kharau how blay tagrau jis ong tang kito ki bom ngeit how blay ki gentle ki kuslai shapang ki ne ki baro ngideban khli ala minda kasngi hatto ngalong ubriu hatto ngalong kubriu ko bom ngeit how blay hatto ngelong kibru ki bom shania how blay barabor tengideban long kibru ki ba shania how blay barabor haprengi jingsungu si ba kharau haprengi jingus la ka ba kharau abang ya kandu shibon ki jinge bar ki jinjar haprengi jingpang jingshitom jungi baro ngideban long kibru ki ba shania how blay ngideban long kibru ki ba ngeit how blay bale namar ngidon uwai ukpa udon habneng ublay ulang upa jungi bar unsa sumar yangi ibe par ngile skura ka kos puluji song kumno ublay usumar ya kisim jonga beneng bar ke marad jongi ki clau jonga clau ublay usumar ya ki baharo takat no lei ublay un sumar yangi ki kun jongu ublay uji su udang hikaingi udang ong yangi ibe te ngide ban sange ban kuslai ngimde ban kuslai तो राय ये कहने की जिंको स्लाई जोंगी का जिंगसुओं से जोंगे बार हकमाडु ब्ले बड़ंगे देवन लोग की बुरी के बा आइती यकीने बारो हकमाडु ब्ले बड़ंगे देवन दुआई बराबर बोन सिन हके जिंगे जोंगी इमजू रा यकीने बारो हकमाडु ब्ले ये बु हपोग दोनों ये रे यकीने बारो हपोग बुरी यकीने बारो हपोग दोनों बड़ंगे को स्लाई तकराव नी यकंडो की बुरी डिप्रेशन मिंदा मो ये सुन शपांग डिप्रेशन मो जिंगपांग डिप्रेशन Ibra kiron depression bale ki bun jing kuslai ki prakhat bun jing mor jing prakhat ki prakhat apangla shai kesngi la shisngi tai banman banai banman usnem banman kilastang ban prakhat nadu minda kilastang ban prakhat te ki buri ki im ha ka depression minda omdai kito ke bala he omdai kito ki rangba ki don depression ki khnaro ki samlaro ki don depression minda bon ki don ki buri ki ban hangne ban duai haba ki ngi akran ngi tip ki kidang di damai na ki benda ke depression balai namar bon jing mur jemparkat balai namar ki kuslai palan teng ngirong ilong kumne perkat kuslai gideban aitia kine bar hakmadu jisu ra hikai ngilang ba gospel wat diau shapanga jingim jumpi wat kuslai shapanga jingim jumpi aitti na dong shon hakmadu jisu wat ujisu utip kat kaba piron kam te minda gasngi kom ka para langba ka gospel ujisu udang kular yangi ibai wat ublayun sapai na dong shodong ublayun se sumar yangi
te tongen IT bar ke jing kuslai jungi tongen IT bar ke jing ngosi jungi ke jing kuslai jungi ke jing ti jungi ke jing pang jing shitam jungi bar tongen IT hak madu jisu tongen IT hak madu ublai par tongen ailade ublai ban tre lang ba jungi tongen ailade ublai ban tre hak jingim jungi ibe pibe gide ban bratno yakatoga jing ngosi ke jing kuslai baro hak jar jung ublai minta kasnge Tinggi dia menkular ya Yesus minta, nado minta kasih kau try nganam kuslai nganam perkara shop nganam kuslai shopanga jingim, balik namar ngashania hame. Nado minta kasih dia ong ya Yesus nganam kuslai nganam yam shopanga jingim janga, balik namar ngang ngait skem hame ngashania hame. Dia ong ya Yesus. Ban kumjuru Yesus kumno ban yo ya kine kiai barom. Dia balik kumno Yesus ong kumda to wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine kiye kin salong ro ki jong phi ni kuslai shapanga jingim jongi shapanga bam kadi shapanga kup ka sem barong i kuslai baru ji suang ban yo ya kine kiye baro ngide malakum no wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine kiye baro ki long ro ki jong phi uji sur ong ye wat shwa ya ka hima jongu im ngi ya ka hima jungu im kum ki khon jungu blai banyo ki ya kine ki baram nishu kuslai endrai ngimju im tengteng haga jingim kum ki khon jungu blai ni im kadbangi mon haga jingim jungi bon sin haga jingim jungi komon ko para ni im kadbangi mon lesa ngimju khongu ye hukum jungu blai ngimju borom ye ki jingi kai junga balang ngimju borom ye ki sakramen ngimju borom ye ka tenu blai haga jingim jungi ngimju eat ya ki bei kumbangi deban eat ngimju pertubut ia ki jingi kai jungu Jisu hak jingim jungi bar ngi im kadbangi mon bar ngi kuslai bet ngi ngosi bet Jisu on wat shu aya ke hima jungu blai but ya ka hok jungu but baro ki baro kin salong ru jumpi kamun ko para bayid how Jisu Christ hagane ke mas bakku kadbangi rang puson halor kane ka gospel Togen kiliya lade hatong alang ubri hatong alang kabriu kabaku slai shapang jingim. Ladangilong kibriu kibaku slai. Ladangilong kibriu kiba ting shapang jingim jongi. Togen aiti yakato kabaro jing sungusi bar jing slai hakamat do Jisu. Togen ailahadi au Jisu ban tre hapogronor jongi bar hak jingim jongi ibai pebe. Bar togen shania hoble. Ngimde balong kibriu ngimde balong kumki gentle. Kito kibam shania kito kibam ngait hoble. Kita gibam ngait kita gibam shania haublehi ki imkum ne ki hap neng ki jingsu si jingku slai baro to ngana ite kine bar hakmadu Jisu bar to ngen kerpad ya u Jisu ban kerku do yang i be be bagi barang ilong ki beriu ki ba shania hauble bar ngi barang ilong ki beriu ki ba wat ya ki hima jungu bar ya ka hok jungu kamba nginio kat kaba nginon kam eniaro ya u Jisu Christ Jinam amen ngangit hau belai ukpa badan bor barom bedung thau ko beneng bar kindau bar hau Jisu Christ kun bamar be jungum utrai jungim ya bala panna umen sim bakhuit ya bala khana kamaria thei sudim ya bala shalba pontius pilatus lasanar panna ya u layap latep ya ula hiar shi bayap agas ngi ke balai ula mi parna gi bayam ula kiu sha beneng usang shukamod belai ukpa badan bor barom ang tawan bersan ban imbadi ke bayam ngait ha umen sim bakhuit ha ka balang katolik bakhuit ha ga jinga slogari khuit ha ga jing map ya ki pop ha ga jing bi pan khado bar ga jing imbam chukut amen lai spa profusa
To dua ko para baga jingkini ajunga bar jungpi kan long ke bab pediang hun ha ublei ko pa badan bor baro. To try piding jing knyane ki ti jong pi nak banta ki jing ro ko burang ka kerteng jong u ki jing manta yengi pada ka palang bakui jong u baro ko wei. To pei to khmei sungobha ya kene ke jing shakri jungi ya me ko trai ngi kerpat. Bakat ka bangi terwa kan long ke jenai ka bapin sungobha ya me. Bad ke jing pendroi ya ke jingi jungi. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai undon ringkhat bad phi. Ringkat bat piru. To kintiwela kidhonut. Ikin tiwi ki shau try. Tong ngu ya utrai ublei jungi. Ka song hok bat kate. Da shisha kalonga ba shong hok bad kabadai. Kadai ti jungi barga jing penim yangi haman la kapor barga jakha. Ban aingu ya me ko kandrad ko papa khoir ko blei badan bor bad bam chukut. Nabar kumba mela thau ya ga jing jait bindriyu. Lengba ukun ba I jong me kumda hiru lengba jongu mela pin thamai yaka daga jingid bakhrau namar katha kade ka hok baki jin thau jong me baro kin shakriya me baro ki balalait im kin ya roya me bad baro kiri khoi jong me kin kur khoya me da kawai ke donot bad kawai ke men sim bad kumta mangirungi ainam ya me khatba da ke jing kemen ngi pen bana ya me junom Bakui, bakui du try. Bakui du blei kipai. Meng bak berteki dam. Daga murong jome. Rayu sana. Kohaman ko prahagan khlimat sarsin rangar bani ku barkan ke wain to ganai ti barak jing tumo jungi hakmat ujisum to ganai ti barak jing sungo si jungi barka jing ku slai jungi hakmat uthai hakan khlimat barkat bauji sun pen khlayu ni ku barka wain kum gamet barka snam jungo tungin ngeit bar tungin duwai bauji sun un sepediang ya barak jing tumo jungi barka jing sungo si barka jing ku slai jungi baru ji sun pen khlai ke donor jungi bad ke jingem jungi da shisha melong ba khoir kutrai ke tumai junga jing khoid baro namar katang ikar pad yame to pen khoid pen kentang ikene gi jing tarwa jungi da ka ba phaya umen sim jong me kumga umjar halor jungi bakhenduk khlalong yangi kamet barkas nam jungutrai jungi u Jesus Christ hagapor bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kdia ya u badula ai halaki sendran u ong to shim partobam nakane phibaro namar kane kelong kamet jonga yakaba NIT nakabanta jongpi
ha ka ju kerukom endalala ia bam ulashim ia ka kuri badaka ba aingu biang yame ula ai ka halaki senran uom to shim barto di na kane pi baro namar kane ke longa kuri jonga snam jonga jonga jutam batmai bad bam chugut ia ka ba en pinme na ka benta jumpi bad na ka benta ki babun na ka benta ka jing map ia ki pop tole ia kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Damar katangi ke bapin mentai ke jingya barga jingmi part jongo ngi terwa hame kutrai ya ukpo janga jingim badi ka kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malen new yangi ki babit ban yang hakmar jongme badban shakri yame da kabas ngulet ngi kerpat yame bangi ki ba yebenta hakamet barkas namu kris ngin lo ki bala penyet terlikabai da umen sim bakhuit token mau kutrai ya kabalang jongme kabala priang hasatla ka perthei Barto pencana ya kahaga jingit renggat badu liok kupambak kuit jongi ibil bat marwain ubishab jongi bat baro kiling do bat keruniam token mamelam ro yakin men ki para shenrang bat kintei ki bala yo tiada ka bakarman ya ga jingmi pat bat ya baro ki bala kladno haga jingi snei jongmai to pdiang ya ki shaga jing shai kakmar jongmai to isnyang i baro ngi kerpadi me barngat bar khamariya tei sude bakhuir kakmei jongu blai u Joseph Bakuit Kurim Jongka, ki Apostle Bakuit, u Francis D. Sales Bakuit bad baro kiri kuit, ki balapin sungo bhaya me pateng la pateng. Ngindup long ki babit bani bentalem haga jingim bam chukut, bad bangin yaro, bad pindon borom ya me, dau kun jong me u Jesus Christ. Dau lembat u badha u kan long hamai ublai kupa badan bor haga jingya long kabai jung men sim bakhuit baro ka borom bad ka jingya ro junom la junom amen sarsin tu ganai ti baro ka jing tumo jongi baro ka jing kuslai jongi baro ka jing sungusi jongi bartongin duwai ka jing duwai ba jisu lehi khayengi banduwai kok pa jongi bahabeneng kan longa bakhuir ka kerteng jongme kan wan ka hima jongme kan longa mon jongme ha ka khindau kum bahabeneng to wai yang imin tha ka jumbam jongi ka bhala ga sngi watoma yang ye gari khang jongi kum bang ro ge ma ke balai sniu yang to wadi la mengi sta ka jing pen shai hentre to pelai ngi na ka bas sniu to pelai yang ngi kerpad ko trai na ka jing sniu baro Haga jing spoon jong me to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi krang bada ga jing yarap ka jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bargin ya jing na ka jing jar baro khat bang dang ap khmili de ga jing kharmen bak huit bar ga jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ namar ke jong me ka long kai ma ka jong me ka bor ka buram ta ba junam la junam ko trai Jesus Christ mai ubala ong ha ki apostol jong me ka jing suk nga i hapi kajing suk jonga nga ai hapi wat peit yaki pop jongi henre ge jinget jonga balang jongme bad ha ge jings bon jongme toy ha ge jing suk bad ge jinget le khabai kat kum khamon jongme mame uba im bad basin shar junom la junom amen kajing suk utrai kandon barabor reng khat bad phi rangka bad phi to ngeter beda kajing suk ibai ha ibai pa Kulang bro
hak me ukon lang broad jong ublay hak bagat noi ki pop jong prathai sugi toy ki bala khot jaga jing khawai jong ukon lang broad nam shong ko bumal man rong po ke jonga henry son thandak tin program sim jonga kan sakya hi Jesus baik Yesus nguyame Ioroi mangi pindon pura mihal kene keleman Blessing ku trai Jesus na kabenda ke jumdown jemerenggat pargi bayi baby hagane ke pas Jesus baik Ngingait kem ba malawan shisha ha pogodor jongi bayi baby haga dur jong ku bali pada ga dur jong bayi Ngingait kem bangela pediang ke med pargas nam jeme ku trai ha pogodor jongi hagane keleman hagane ke Eucharis poktuin Putra Jesus baik hagane ke por Eta melawan hapogor donor jongi ibai ibai Iker phaadi me ko Jesus bani rap yang ibai ibai Bangi barang ilong kibri kibang shania hame barapor Ai bangin inam long kum ki jendil kito kibam shania hame Ai bangin nam kuslai shafanga jingim jongi Ai bangi barang ingates hem Oberon shishar gad bangi manlak lemat manlak apor
Ya Rabbi engkau Yesus ban aiti nadang shuna hakmar jume. Kejing sosi jungi, kejing gusnai jungi, kejing ni jungi, kejing pang, kejing shitam jungi, baru kejing ngai jungi. Ai bangi long kibru, ai bangi long kibru kiba aiti ya gine bara hakmar jum barabor. Ai bangi nam kuslai shapanga jingim jungi. Ya Rabbi engkau trai. Don lem bangi kutrai. Ya Rabbi engkau bani yo art shai kejing don jum beragat bangi manlak por, manlak keleman. Ai bangi long kibru kiba ngai skem. Ai bangi long kibru kiba kain amai kubuk panjungi. Ai bangi barang ilong kibru kiba shania hame barabor. Ya Rabbi engkau Yesus, kerku doa engkau Yesus, pin kod pin kiang engkau Yesus, hagane keleman. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Yesu, adadadadam. Aradhan, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Aradhan, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Tong ini duai. To aye baka kam jing pen kia jong me kutrai. Kan sengos nei ban pelait yakilendi bakin riang jongi. Barkan yalam yangi hakilendi babai. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai undon ring card bat phi. Ringkat bat piru. Ublei badan bor bar un kurgur doya phi. Ukpa badu khun badu men sim bakhuit. Amen. Tolej suk badia roya utrai daga jingim jongpi. Isongo yau lei. Nomor arspa prapue. Arspa prapue. Sim bakui, kumaralong haba meningkong, ujuk mentahur barabor, jenam la jenam, amen. En je raai het raai Jezus Christus, jenam la jenam, amen.